Usoitan Kublai sibuni pi baro ki paralok ki baju ya sengat na kapor se kapor i kaktien ka jonglai namar kaktien ka jonglai ka yatu Usoitan umdai baju yatu kana puris kamkai udah don sisa namar kaktien ka jonglai ka ong larangin puli naka siti ka baningkong jong Petros kalenong ka basan di khot pra naba utau nong yale jong pi uba Usoitan kum using makerhu uya keleng udawat kenang yauno unoru ba unyo ban ngoy teli ki paralok ki prabangya ki ba ye jong abaro Usoitan udai udau angel barang bakdo jong belai uni u angel ubala syabe nang kay nabneng namar ki jingle pop ki ba kraw ki jong u khmat jong belai Swa bau Usoitan syabe ka kerteng ka jong u lakhot ulu sifa lane uda ulur syai ukon jokastak larangin pule ka kitab Isaya akalanong ka bakat saw ka khot khat ar udai udau angel ya ka bau belai ulapin slek ya ulong ru utau nong tebe jing syai jong belai habneng udon bat belai haswa ba belai untau ya ka perthai une angel usyong ru au tau lom kentang jong belai bat ubalayo ru ya ka kekerdan ka bakrau napdeng jong kita ki angel paro ki baton napneng udleu angel udon ru kata ke ikhtiar ka baklan Henry kata ke ikhtiar ka jong kalong kam hapo ya ka ikhtiar ka jong belai uneu angel ulong ru ubat statam napdeng kita ki angel paro ki badon nabneng om don ga ru kabari apdeng jong kita ki angel ya ki ba mau tip uneu angel rangba jong belai ulong ru utau ba bahabriu napdeng jong kita baro ki angel bat kita ki mau lenai baro ki long ki jangkup ki jong leu angel ulong ru utau nong yalam jingruai unong yalam kuaya rante beneng ulu sifar ulong bajana ya kalenti udon ru ya kadaka manyerang ba ka ba isyong kon bat ka ba penlong ya kum uta ulado jong kita ki kenhon angel udon kita ki jing ai bat kita ki sap ki ba kerpang ulai ula ai ka jing stat ka ba playo lambat kita ka jing tip ka ba ya syapang kita ki jing thau ki ba don habneng ya labu baun long ru kum utaun nong ap ya kata ka khet ka jong belai uneu angel kat bau dang bat ki kata ka kerdan ka bahalor kidang don ru ki jing thau ki balong kham halor ya uneu angel ki kita ki jing thau ki ba kham halor ublai lam bat ukun jong belai u Yesu Kris baro ki paj ba angel kabneng lam bat kita ki saw jing thau ba im
Kimane dem bat ki pendon burom ya ulai. Komta une ulos sifa. Habau yo iya kine ki angel bakia manne dem ya ulai. Lem bat yo kon jo ulai Jesus Christ. Ulas dang ban pihon. Namar ba umyo ban penyaj lot ya baro ki jing thau ki badon hapneng. Ukwa ia ka kerdan ladu hangte hapneng. Hadin kata larung kata kemen sim ngomeng. Bat kata ka jing kwa kabab ot ka jongune angel. Ulas dang ban kuruk no ia kena ka khet ka jonglai. Kumta ulalek de ka bajar jar. Ban bet ia udah sembai. Ka jing ia lek persyak ka jongu. Hapdeng kita ki angel. Ki babon hangta. Bat kini ki angel. Kilang ngop ha kita ki jing pensyoy. Ki jong une ulus sifa. Kaktiin ka jong blay ka ong. Sedang empat lap basdang. Mau lembat kita ki angel. Ki baya bot ki u. Ublay ulat tip lupa. Bat ublay ulat be no si sendon. Ia kini ki angel bat dia une u angel. Syagane ka pertay. Nadu kata kapor bau belai ula bekno ia kina beneng. Kila kelalong kum uksoj lane usoj tan jong kane kepertai. Ujesu uong larangin pule naga gospel ka jong Lukas akalanong ka basipau ka di khot pra. Ngalayo iya usoy tan baula hapkum kaleli na beneng. Hadin kajing syabe no jong u na beneng. Usoy tan ulawan bani kendu ningkong ya ki breu ki ban ningkong ki jong belai. Ya ka bau belai ula tau ya kita ki breu. Ya ka iem bat u Adam. Ong kaktin ka jong belai kine baro arngut kila imsuk imsan ki im hakdaka hok kakdaka jingkoi hakdaka kper eden bat ublai ula IT yakdaka kper eden hakpo jong ka jing sumar jong kini ki arngut rei ublai ula maham yakini ki arngut baga dontang kawe ka hukum kabangala man adong hinom bir ban bam yau te usok ubadon hapdeng jong kekper ladap hin bam yau te usok hin yap de sisa nomar kata unu soitan habau yo i kini ki adong bat kini ki hukum ke jong belai uthau kita ki boj kita ki lat ban yo pengop ya ka im baju Adam hakate ke kper namar bonu soitan ulas dang ban syun bat isi ya belai bat ya ki jing thau be itanat ke jong belai ukwa ban penjot bat pendo ya ka pertai bat ya ki breu ki bau belai ula thau komta ulawan hakade ke kper eden ban khmi hatonga la ne em bangan penbor yo Adam bat ya im bakiru kin lepop bat kin yuro ya ki hukum ki jong belai knang ba makiru kin syabe no na kadega kper jong ka jingsuk ong kak tien ka jong belai une ulus sifar ulak kop yala de hak kadega dur ka jong sen
bat ula lej ban ya kenduk ya ka iem, bat ula sedang ban keren ya ka, ula ya tho ya ka, bau belai ula thok ko iem ya pi. Ula ong balada kal bam yau te usok bau belai ula adong pin long sisa kum ublay bat pin nom yap satya lanoro usoy tan ula ya thu ya ka iem balada ka kwa sisa ban snau kemen kam day ban syania ya kita ki hukum ki jong belai kum ta ka iem habakas ngau thu ye bakas ngap ye kita kijing pensyoy ke jong une ulus sifa kalang ngej bat kala syukor da ka bashir kai yo blai kala khej yo tau so nau tau ding ye ka bau blai ula dong bat kala bam hadin kata kala walam yo te so bat kala air yo adam bat kila ya bam kumbakato kane por kine baro arngut kila snauto ba kila lepop persya yo blai kila persyang ban buri no yala de akmat jong blai kim kwa su ban ya keren lane ban yo i yau blai namar baki snauto baka pop ka bakrau kila le akmat jong blai kumta haba kila le ka pop ka bakrau blai ula be no yekine baro arnut hakada ka kper eden une ulo sifar habau yo i bau belai ula be no yakiro nakane ka kper jongka jingsuk ula kemen habau ula yo i bakilang ngat haki jing pensyoy ki jong u Lucifer para bangek bitki para lok ke ba ye ki jong abaro kane ke kubor kapan ken mau yang ayapi nadu kabam nengkong hadu kine kisngi baka jinglong ka jingman ka jongi kum ki kristan ngani ngim day ban sya bau soitan unwan ban pensyoy ki do not ki jonga jong pi yo ublay un be no nakper jonga jingsok next